Kemau pelang konstituensi kepada konstituensi kebalala ban longkum ko konstituensi keban sei thamai biang dau nong mikmat wa thamai wat laki pat ba kidang ang nut yo MLA bamenta uba Eugene Lingdo ban peteng biang ban ai rangak election arja arpulai hnrei naki khubor ba uniu samlarang ba unom ya konsho ya election nakaseng United Democratic Party dang shen kilami isaki khubor ba kate ka seng kala terwapat yo ba auspicious Lingdo uba long u secretary ka People's Democratic Front ban ya khun naki Namar bau samla auspicious udeu bala mi kerteng ban long kubu kertong jongka haka election ban wan kum tau shlong mil ukur wa ka atiar ula persang ban wat banya bat ban yo sngo nak sentur trahi pat haka jengekran uba auspicious ula yathu bahau benaya yong mentau snam arjar arpuar hadin bala bena wur wer ba uba Eugene un am ya konshu la don kiri rang ba ki bala ai jingmut ban lejekran bat kala don ru ka jengekran hapreng jongki arngot haka bala ikut ban yakran biang hadin ba kalami ki khubor ham saya sharum sheneng bai ba Eugene inom ya kunshu ya election amedi ha unius nam arjar apulai ti kladon ka jing ajumot na kirang ba keleng sodong ka konsumsi ba balei bangam lek ban ya kran sungthu jumot badi balada im ya kunshu ya election in ai ka jing kersanenga te ha khat sau tarik jo banai April ngilai kendu ye ba hadin bangalai syong mani kran badi te ngilai plu jumot akabai di bakani ka bentah Bat ngala persno I ba lada imdon shu ke jumut ban yakun ya election MLA home news number 1 ba in ngin ya kendu ban yakran ban penbai hak ba ngin trelang namar ba ni danglong hiru nakaju ka kur nakaju ka yeng te ngakwa ba ngin trelang te ho jadin mangalaya kumtu nadu tayo ka ba ar ju menai Januari habang ayat surum seneng ngasutu ba kipat ba kidon kajing jan bat kataka government simban kershani ba Eugene wat hakani election arpulai ladai ba Eugene itresmat ya kam hagi banai ke banwan hagi ti banai January February kataka di kabang ngayo snow na kipat ba tingaru ngalap snow ba Eugene ngompet lada PP dang tresmat ya kam bat lada pidang kwa ban beteng ya kani kam te ngasutu ngaru kam dei ko suk berkabar sibon ni siban mo ban yakun ni kan election arpulai te ingin saya perkhat la ka dei yang ia ka ban ya trelang ru ingin saya perkhat te hadin kata na keleng jung iru ida persngo katu kan ki benta ki jumur ki jung I ki ba ngam kwa ban krani e hang ni le si hawi di ba ta ka benta phila ban keli na iba Eugene hawi di ba kan ki jing pendu jung abadi te hadin kata ngimsim lay kendu syu bat ngila syu kut kumtahi ba ngin sa ya perkhat bat ngin sa kendu hagi ban wan tenrem sim layo syu ban kendu ban syambat I ko ngi ju ya keren na kapor ngi ju ya phone hateng te how benai Julai ru ngidang ya phone ti dang petip yang bakan don ka jingelang ka ba ikot ikinong iram jong ka party UDP bat I ongru yang ba in satwa jimut ni kinong yalam chung GP la idang ikon em ya ketika election te kumbang yo snow din jong ketika sngi ba imat nakasur jong ketika jingalang hi ba indang yakun ya election apply te jingalang ka badong ha ima antang ambakala ha kat sau tarik jong munai Julai te ngaru nomor bangala ya bun benai ngasung tu bagi sur jong pai ba kala don ba nga bangan dei ban ya chakmat ya kan election te ngam sim kam long shu yang ay kapangan penslam tina keleng jong ki ramba ki baju kersan du yang harum haneng bangilet saudong keleng ka konsumsi ki ong yang ba kalade ka poring ya ka bangin kren saino bat ba ngin pensayo pat ba la mo bangin ni khuni kini election te ngam sim la penslam shu imat ngaru nasmu thu be iman don lenti shu do kumwe andre hab ban ya kun persya bai ba Eugene hoi ngam smu tenat ban sim ya kataka rai tenre la kalong kum nuru nasmu thu bangam la shu ban phaidien ngahab ban ya sakmat te ngala khot no ya ko be jingelang tang lai sngi sau sngi hadin ba klat ikni jonga ngila khot ya jingelang hayeng bat ba ngila ya rai ban khot ya ko be jingelang kabangan lumlang yikir ramba keleng sodong ka konsumsi hagi yang sa jonga ya kabangin ya perkhat habai di benta hadin bangalaya pensgo ya kita ki jing ya linti jonga ki banai gula de baro hakate ka jingelang ka balong haka ndriu tarik jo banai August te ngilai rai lang ka kuwi ke jumut ba ngin mi ya kaban aireng ya kan election arca ulai
hak tiga jingelang ka don kumba saus pak san po san spa dunangut ye gitu ba na keleng sodong jong konsumsi ngila syem ya karai kum tabat ngila pendek ya ketu jingelang ka bangila dapat pelong ka arkuru nyau terik jong benai agos ti kumtu kumba POI ba ngila dapat penbena ba na keleng jong ka parti ru kala penbena yang kum kertong jong ka PDF ban aireng na kanika aku samo pelang konsumsi te ngalaya bisa kaman te hadin katu kani tayo nakatai kasngi kalawan kajing persno na kaliang jong kinongket kam jong ka parti UDP napo ka konstituensi ba dakata kajing ajumut ba ima di ba Eugene im nom yakunshu ila ban nom yakunshu ya kani election te lada kalong ukta balipim wan ban yakunno na ka parti UDP te ngala persno haki kajing kawai kalong ba ngade unong yalam jong parti PDF di kumnong yalam kam de ka usuk yang ka ba ngan sim ya kata ka senjam ngampat kwa ban mi na ka parti nomor ba ngaru kumwe di ginong seng jong ni ka parti kidon sibon ki benta ki ba ngada snow ngasnow skam ngadon ga jisania ba kidi ki MLA ki bang dan bat ngi menta bat ka jinge trailang bat larangan job ya kani election house number 1 ngin yo ya kaban penurlong ya kita ki mat ki benta ki ba ngi juya kren nakapor ki ba ka parti PDF kaburu ha ka manifesto election house nam arjar khat pra hawat kidan kat not ni teligi isu ki bangi layo on pendap dari kadang kat tukan gili ki isu ki bangi sung thu ni nampak laban pendap ha ka ligasin ka banta te ngakwa ba kum no yalam joko parti ngan nang beteng bat ka parti ya ka ba ngan ai ga jing sakri bat lada mo ondau pai ba jong ka mok nang konsumsi unjit yang kum MLA jongka ngan yo ken ban yang kum nong yalam ban pedurlong ye kita ki mat ki jura ki ba ngada snokia kum nong yalam jong ka parti bat ki ba ngayo iru ba kita ki thong ki ba ka parti PDF ka yang ki dei ki jing angnot ki ba ki pat ba nong sosnong jong ka jela ki angnot bat ki pat ba nong sosnong kari ka premium trap ka angnot te hadin bangla persno kum ta bat hadin bangla persno ru ba na kaliang jonga hadin bangla ya mentabun bun benai kam dei su ka basuk yang ay ka bangan ya ka bangan perkhat akum wei namar ba ngaladep bandrung jan baro kisnong ha ka mau plang konsumsi ka konsumsi jongi hoi ka jing ke jaka kim pada jengai than tinrei kisnong ki bon ba hadu sispa apu pratili kisnong tim nompat sim ye ki rang ba dong hendrei tang kisnong sispa apu pratili te ngalalet bandrung habaro kisnong kidan setangkat tu kan teli kisnong ki bangampat yo bandrung tenrei baro kisnong ngalayo ban bandrung bat haba ngalet bandrung hai kita kisnong ngalai ngaladep kran syai ba ngan yakun election apulai ban ngan yakun nakani ka parti PDF te kamot lada ngaperkhat da kumoi pat ngan haban leb yang sa sisen ban pensyai sikinong sosnong kamdei ka basuk yang namar kata te ngala tuat jengmut ru nakinong yalam kiong balai pim tuat jemut ni no ilam ngala tuat jemut ni no ilam ru kiong em pi kum no ilam jong parti bat kum kandidat jong parti playa kata te kan bo jing e sibun yangi pat dia piru dala pi perkhat kum moi pat te ngila cuba kum ta si kita ni ilam te den kat tukan ni tayo kalawan ru ka jing persno na kaleng jing ba Eugene te na kaleng jong ka parti hiru ba ki kwa bangan wan ni kunno na ka UDP te hawai na smuthu ba na kaliang jong ka parti UDP ru na po la ka jong ka konstituensi kila don ka jing kran haki banai ki ba shwa jong kata ten rei imat kimda smohun kimda menjur ya ka kerteng ka jonga ten rei ngam tep hadien pat balai ba kawan pat sai sisen kata ka jing terwa ba ngan yakun na ka parti UDP te POI gum tu gum balakran da kinong elam jong ka UDP ba ka parti UDP na kaleng jong kinong yalam jong ka parti nang ni na po konstitusi kila tuat jumut hoi kiri ka sisa te ngaru ngade juba sai seki ba kamlong shu yang ai ka bangan perkhat akum we nomar ba kum nong yalam jong parti PDF bat ngahaban yeng ngahaban scam ha ka nongrim ka banga yeng bat hoi ya kilin jinga lenti jonga po ka konstitusi ru nam tangani election ngam kwa ban keluma shu i pai ba te ka parti PDF nganget scam ba kumba ka parti UDP ka don ya kini kicu ki mat ki jura ki jing ki thong trekam nga kermen ba ki nong sosnong jong ka moklang konstitusi ki voters jong ka moklang konstitusi kena ga jing kershan namar ba kumba nga keren hiru
wat hakikat tu kan ingut kinong yalam hagi tu ki benai March April baki ajumot yang apa beli pim mi no nak parti PDF wat pim bi kon no nak national party ngong pet hadu menta ka jimot jonga kadang long regional mo ka mindset jonga kadang long regional nomor ba kidang don sibon ki mat ki issues ki ba ngas ngotho ba ngadon kam bandan ba regional party ya ka ba ngan yang ban keren kita ki issues te nomor kata ngam kwa ban kendria nagani kanong rim ka banga ngayeng te ka apil ka sudam ba ya ki nong kersan ki badai ni ki wei pat ki party na ki national party la kalong na ka UDP la kalong na ka NPP na ka Congress ba kin ai ka jing kersan ni ngani election nang ta ru na ki regional party kum na ka HSPDP nang ta na ka UDP ru ki ba ya ai reng ka election MLA haunus nam arjar khatpra ba ki ru kin ai dam ka jing kersan ni ngana mar ba ngadon ni ki jingmut ki basai ki thong ki basai bat shibun ki kam ki ba ngathu ban yeng ban tre na ka benta ka ri ka chat ban rio na ka benta la ka jong ka konsumsi la ka long ka yo kot la ka long ka roi ka par bat kham tam ya ka ban scam ya ka jing long karpang jong ka ri ka chat ban rio jonga Kat ba ka jing kran kadang beteng ka ba ulaong ba rai de kumwe hnrei ban yeng scam ban low kurtong ka PDF uba auspicious ula pentep ru bahagi kat tu kat ni kita yau baula dep shim rai kala one part ka jing pen sngo na kalyang ki dongket kam ka UDP mau plang constituency ki bala one yakran biang ba uba Eugene yele shu bat kumta kila terwai u ban yakod na ka UDP kani ka jing terwaning kong kawan na kinong yalam jong ka constituency tenrei ngaru ngala kalisai na ki hatu kani ka kadadon bat ka jing yamer jumut lang bat kinong yalam jong ka party nang tene central body ki ong hooi ba kadon ka jing yamer jumut bat kinong yalam jong ka UDP na central body te nama kata ngaru ngasim kia ya kata ngam sukwa ban su mo ban su ong no hang tu ngan ong em tenrei tong ong tong an exercise ya kata ngasu thu kam de su ko basuk yang ya ka bang ngan perkhat tenrei ong tong an exercise ya kata mar ngaburom ya ka jing terwa ka jongki ong tong an exercise ya kata te walang sutu kala bhaya nga ya kabangan simbrai namar ba ngala dep ban mo namar ladi ngala asu pai ba ngala ya baru pai ba bat kirurang ba beran hajan bat ngam ko ban simbrai su marwei te ontongan peslo ya kata jai bakawan ka jing terwa nakalen jo party te kasulong kumta te hadien kawan ka jing terwa nakalen jo ba Eugene ru ngai song ba iru ina peslo sanga ya kata mentaka tu kan itayo te nakalen jo ngaru ngakren sai limba ka telepon ngilai kendo ha ba ipensgo ya kata jing terwa ba hadin kata ngala pensgo limba ka telepon ba kam long shu yang na mar ba kapot la aslam than ba kalen tiru ka smo than nga ya ka bangan sim ya ka ba kum kenika senjam ke dan dai da ki wei pat kita da ki slong halor tang ki halor kita kinong rem hi ba kam long shu yang nga nya ka bangan ni na ka party PDF tapi ba mo kumanong matagi dan ki section jo ki UDP supporters ko buklang ki bakren ni kata yung balada uba Eugene yung election kin pai kman no shpi ko ban kershan ni pi kin election na mai hatu pidon ni kai go pidon ban awal kata pentapa hoi kata ngaru ngayosno bat sibon na ki nong yalam jong ka party UDP batru sibon na ki nong kershan jong UDP kila da pensgo yung rupa yang nadu kini ki banai ki balada ba lalai ba Eugene inomi kunshu kin ai ka jing kersan nga te kata nga yo snobat ngada witness ru kumta kini ki banai ki belada baro ba nakadeng jung kinong kersan jung di piru apa kale haman lagi snom jong ka konsumsi kila pensnobat keren mo kila penskami la dia ba kin ai ka jing kersan nga kani election arjala pulai te tangrei ngam nomong ba tanga ka party di pi ndrei nakiwi ki party ru kalong kumta hi ba kin ai ka jing kersan nga kani election